Kani kalau ka jing penpena na ka benta ka luckydraw jongka Meghalaya Talent Search Organization. Ya kani ka jing penpena ngalayo na po ka kot kubor te ka ungkumnya. La pynkynriah no ya ka tarik luckydraw jongka MTSO. Umba la penpena kam menshua baya ka luckydraw ka batmu kerpang na ka benta ki brio ki ba dan jingduna ha ka dokumen ka bangi la sedang peli ha ka shpau tarik u January aja urusan bat ka balatmu ban kle bat penpena no ha ka shitarik u March aja urusan ni susi ban pentep syabaro itu ki balaya no kulut mensiem na ka benta ka te ka kam bangi la hab ban shim no karai ban pynkynriah ya ka tarik ban kle ya ka te ya kani ka luckydraw ha ka baya dei bat kani ngi pan map jur na phi baro bangim ban sia ban hab le no kumte bat ru da ka ba khuat klem da buri ru ya kanu kanu ka daw ni kam ba ka jing bakla ka dehi ka jongi bangi klem da pet banya ba bangi lakum bu lingkot e ka por ban kle bat ru ba kani ka jing ya takho por bat samoi election kala khang lat shu shu yangi ban penya shasha ya ka kam te namar kata ha ka jingilum kurki jongi ha ka meeting jongka seng ka bala pelong ha ka arpo artarik u February aja usan kum ka seng nila yarai ban pynkynriah no ya ka tarik ban pinkli ya kanika luckydraw ban ni penpena hang ni ba ka tarik ba thamai kan long no ha ka lai pui tarik umi aja usan ha ka hol jongka maungap social cultural and sport club maungap bat ha ka ju ka poru ni pentikna bangin pynkynriah shu na lor kate ka tarik thamai balabu sa shi sian kum ka seng ni pan ma blang na baro ba pin yesha bat ni ha ka ni kasni ken don ru ki program jing pen bernia na iwan job chocolate lover mauyong light after dark bat ki wiki wede ki jing pen isap na ki beriu ki badan jiduna hagi comment kuble shibun ya te ta kami kani kadika jing pen na benta kani ban kin withdraw no e kani ka luckydraw ha ka like pui tarik banai mi usnem aja pesan te lada dan na pring jongpi ki badang kwa ya ka tu luckydraw ila ban kontak nga ha ka tu ka telegram account ngalabu apo ka description kador jongka tiket kadai shi spa tingka ka wei ka price ka baning kong onyo daka Mahindra Thar LX DSL 2WD ka second price onyo daka Swift ZXi third price kadai ka Alto Kitten VXi Plus but fourth price kadai Yamaha MT50 but onyo ru yaki consolation price kumba lai totally ka consolation price kalong 3,000 yaki santali ki number lai po 3,000 yaki santali ki number 8,000 yaki santali ki number 10,000 yaki santali ki number bat 3,000 yaki 10,000 ki number teya ka result jing pentep pila banyo na po newspaper lani na po YouTube channel jongka nika Meghalaya Talent Search Organization kuble shibon